ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakambanya kol hakini ke number harum. Kidukhat jang hanyo trip Integrated Territorial Organization Southwest Khasi Hills District dalam kemat the working president ubak Vietnam nong sit hakar pulai trik ujemang aracar pusau kelalik banyak kenduk iki doktor Bakinos betre hapok ke civil hospital mau kerwat hadir makaseng kelayo iki bebun ke jung ujo nagi patba jang ke Southwest Khasi Hills bakidan ki doktor Bakinong tre betre hapok ke hospital bejukeran tokmet daki tien ki bamyahap kamtam iki nong pang habiki lechim dawai na ke hospital badla ongru bebun ki nong pang kirit minsim no na ke jing bam nang keren ki nas baki doktor. Hau kerwa ba keseng kelap ha lang ya ke video blaring hi de kod jang keseng kalau orang ba keseng ke maham ting iki nong tre hapok ke hospital bladalap nang ni syakmat keseng kan hab banshim de ki wepat kisen jang beting bat ongru ba keseng kan sanang yai buddin ye kini ki jingja nang ni syakman. Adin bang layo kita tokat ni ki komplain nak babun ki pasien ni ki nongpang kapor baki wan ni kaban bandrung lane ban wan wat jing sumar nak ka hospital te layo ko komplain ki babun ba hakapor kamtam hakapor ba menmet ba habaki wan rung ti ko emergency ki nongpang ki side lab ya ki nurse ki doktor ba kilong slam ba banwan huto te anda habaki lawan hutoro banwan hutoro ki kren tokmet ki nongpang ki kren tokmet ki kren di kin bakor ki kren di kin dom te ni na kalian juga seng ni wan ban pek leng ba jo kapor ot ngilap sibun ki ko hapo jo ka hostal amar na kalian jong MS ru khang tala na kalian jong NS ru khang tala don nong trai na trai ba kadai na kanika daw ba kini ki ba support jong ki sim ya kata kesen jam ban kren tok met ki nopang te na kalian jongi kaseng ida terpat jur laning ibu ka jing maham ru na penta joki bala dalong ka bala ya na kalian jong ki nos lani ki doktor ki badai ban pek hanti hapo emergency lani haki ward ro lani haki OPD ro bahaba ki wan ki nong pang khamtam ngi ki nong kendong sanilai bun ki babi bun tang ya kaktin ro ni setu pada kila keren da kaktin sora ki ni setu chu tegi ki penmi ki kentin ki bakor lani ki ba kata ya kita ki nong pang habak ki wan na kalian jongi jong kaseng ibu ka jing maham ngala ban ong lani ban terpat ki kita badai pek ki ban sobha ladolong ka bala pide ban keren da kaktin ka ba jam bedai ban keren da kaktin ka ba jali joum nang begitu ginopang kinyo ya kabor jingkot tang na kaktin ro sila ban yo kabor jingkot desa ka wepat kani ka masjid ka ba syai ba nakaliang jungi kum kasen ipha sa ki badai pek hapo jo ka distrik jungi bang ilalap menta ya kajing ujor na kinoktre hapo jo kani kantrup na kinos ki doktor ba ki kwartar kimdon ba kinyo ban syong bansa te babun nakaliang kini kinoktre ki haban sawai te kalong ka ba ki ba kin wan hakano kono kapor ba kinopang kidon kam hapo jo kani nakaliang jungi kum kaseng ipha ka masek saki badai pek ya kani ka hospital ba ki haban penbiang mardor ya ki jakasa ki kwartar kamtam ya ki doktor ba kinos kang ba kanlo ka basuk na kumta kinopang bakin wan habaki don kam kinong ki balak kloy banwan nang ta kani kadai ka message ro syaka sorkar ka badai ban khmi haka health department ka badai ban khmi ban penbiang ya ka jinot kam nomor habang ilek rung ti hapo mene ngisiam bagidang pun pha ka komplain ki pat ba ro ngisiam bag lada don kam ban haban pha scanning don kam ban pha x-ray hakani ka hospital kimpat biang na kata kadaw ni dah kerpat jur la ni dah kerpat jur na kaliang jungi ya ka sorkar ba kan pai khmat lem sya kane ka CSC jongi nomor datang kane ka ba syakri na kabenta ka dong ka thain ka distrik hibro ko bai khnang ba ki paj ba jongi ki do ki su ki jongi na kane ka thain ki jongi ru kinlong ki ba kin dayo sya kata ka ji syakri ka ba janai ba lara kim don kam shu bandalek pen
lut kesan ya lada hadu santai celong nomor lada kinong pang ki don kam pan scanning ki hapan marek santai celong lada ki don kam tang pan x-ray ki hapan marek santai celong te kalong kajingdu nong ka bakrau ba bat ki hapan penlu de kaspa ka pheu haja ka ba katu ka bai scanning lada ki kadon hang ne kaladap ki hapan ai ka bai kali ban le chidu chi celong te na kaliang jongi ka kruo ka ba syai ba na kaliang jongi ka sen ngidah karpat jur ya ka sorkar mikhlaya ka jongi bala dalong ka bala kan pai khmat no lani kan wan bu mardor no ya ka scanning x-ray hapo jong ka neka hospital nang ba kan neka lat kan long ka jing ai ka jing sakri ka paka ba na ka benda ki nongpang hapo jong ka neka kadong ka thang ka jongi pamosek ka ba syai ba na kalian jongi kum kasen ya ka bakum kito kinong tray hapo jong ka neka sispa jing sia la kalong ya ki staff la kalong ya ki staff nurse la ki doktor di badai pek kamtam hiti ya ko lada hidang lat lada hidang yo kano komplain sa sistem dakan mau bah kum kasen ni haban ya jatuh pat kasenja